berat di kong dan isu. Ewala kataru di persang ini bertolong di awareness program oke. Ka jingjile jong drugs hagini gisngi kala long ka ba shirkai bha khamtam hagi jaka ki bala long sor omla ban len ba ki bor pulit lang ba ki police station bat ki police outpost ba pher rengkadru bat ka jingya sim khialang jong ki bor penya chinong la jukam bat pensitom ya ki to ki bodan khti hag ba penya yeu ya unew ja jingti ka sorit homesning wat lakam pada daythan ga jaka ki bala he ha ba yunujor bat ki pat ki jaka ki bala long sor bat ki jaka yeu bat ka bala long ru ha gujo ka por ka ba ki nongshong dukan bat ki dukan kidang dei ki bala shong bat penya dagi trai jaka bat ki trai chinong hendrei ka jingyolat jong drugs bandrung shagi khun samla omla banlen bahagane ka thanyru ki khun samla ki ngop hauneu ja jingdi haba yekran bat ki katto gane ki nongshong yo rengkat ru bat ki nong ilam sinong ba pher ki penpau ya ke jing songs ir haba ki khun samla jo ki ngop hauneu ja jingdi kan jin dalalong ke jing job ban pendu ya uneu ja jingdi lada ki kmi ki kpa ki tip ya ka sisin jam jong ki khun jong ki bat dei tang kata kalat ka ba lese kan rat ding khong ya ka jing pron kam ya drugs Ini por ngi dan hapo ka sor musling bat mentar ngi kwa ban wat jingmut naki riur pai ba lane ki nong song dukan khamtam ru naki samla alor ka jing jelei bat ka jing sherki jong drugs balas dang bat kenrei hapo kana ka sor musling bakum juru ak them rupai ka paroi de ki bape ya kana ka channel bila ban comment ru halor ka jing jelei jong new drugs wala kata ya ka imlang ka salang khamtam ya kalau we jong ki kun samla da kai galat bangila ban rat kong yo new drugs don ke tudik li ka imlang ka salang buat hirup gede kun serang ka ing nasang hidon ayu banong halor ka ne ka pi hi menta ba ka jing jelei drugs ka jelei ba khamtam hanya sor muslim bat nopo hidon ayu banong bat kai galat rai bangila ban rat kong new drugs drugs ite mentai wa jelei sha piong labun ndai tang shalong ne sa wat ani boy jingi rabun sha mukla i ba ha slingot la jelei sha bun ki samlang i ki bala drop off na school bun ki bangop drugs kajing sneuli te nai kren wa ndai tang baki ka jing tu ka shirkai ndrei longka kiulut ki jing sneu haman kiliang bun ki yeng ki ba satu ki dukan ki satu tang deng ba jing adik jung ki sama jing drugs e banrat deng khong hite ni kong deng shap di ban ai ki awareness program ki ba ki khana samla jing kin sto ke no mukim dei ban ngop ese dei ga tang mai jing persang barit ni kong e ra long ski no ki adik bat ki ngop jang jing snake ni kong hi di ban pusto hayeng ajo no ki pa di ban sneng ki pon ta kong di ban pendi ki dei ban ki ngop ha ni jing di snake
keting ti habis pemenang pula teh. Ting bak pergi ke drop ti babon ni kan tu teh. Cerai tidak komno cerai ngilak ban. Ai ka jing seneng ka jing kerau ki kun sama jing betul nak yang jing di. Ni seneng tahap seneng ni kan kat balak mah. Kat balak ka bayar tahap seneng ni kan tik lak melak tik. Aji belanang kan cerang teh. Ni sama ha. Ni mak kata lah jamir lah. Cak pun đấy. Cak pun kemana cipti akan duk benar hotel lah. Jelai pelat ke usno. Kai ka kubor jang pi kum ka huai kap kami syaka imlang salang. Kubor jang pi. Kuat bahah kan. Bahah saya bahkan kuat ke cenong ke tau bahkan kuat kari ke ai long kamsu tenat teh nyele ya kai bro. Ni kan dalam bon pelat dah, ini kan thay dah temang. Yang mana? Mereka ka tahu kalau unuan drop sang jelai pun tak. Ha? Ka tahu tak. Ini cuti baik dah, usnu pergi rebet dah dalam kepala. Tip hui ya kajing ni ya kata aku jeng kibru kau wan lang na kalai channel tip lagi. Tip lah. Nama kita ada dia. Tip akan betul kini ya, melim ya tip jadi. Tapi kamu semua mah, bahasa nên bao bần người lạ cài sports ý mình ta cái này dong cái thanh dong mình ta là sang tới level drop là taruh cái mang salam tham tom kalau itu sama thế cái thời cả kubor là cái thì kubur sama apa jet yang kami lạ cài mà khi don mình ong sang cái mang salam bật khun sama tham tom pen perkhat aku kalian haji sia kalau jelai sia po ka riboi jong ni drugs long ba haduk bagi kena red la ngop you drugs bat ki kami kpa jungi teng kimla shu ban te la kam ki along te haji sia ban lat nang drugs kini kena jungi ta ki ban le kai football ada ka cricket kana no sport kum ka gym yo long ban lat ki jindi ki wasnu ý thay ka tahu apa kong san ba bakti kun sama nak kum jet ngani ngop no no jing di bas ni itu thay ka ba PPE tahu ite kalong ba ni kena jungi minta along ba sumunta ngadi unong di drop la bat unong supply endang ilai kenduk perlok ni pengkop ni ndi bakin kamai spa kan ta ka bapen sniu ki wei kidan bon ki kam ki ba kila benle ma ki bala ben ki wei ka yo kot ya ka ni kari ki jungi hendai ndi ban jet pat ta kan de ka jing kamai ka bapen sniu ya ka imlang salang ka bapen sniu ya ki khon samla ki jungi ki ban pej jingai ki dun perkhat ndi ban khwan mun toi simet rei tu ban pej lem ken khanang ba ki khon samla jingi ro kin kiyo kin pois khamat i kan ga employment ro ka ta bhai jingi dei ba ka jingti drugs ma ba shi sin ba ki kena samla kim yo kam yo jam ki sange ya ki jing pep school sange ya ki jing school ki pep school chiteng kim don kam don jam ka penlong ki bikin ngom au drugs mar ka tang i kentu ya ki board jong district administration ba kham tam yo government bakin chim khia ban he trailang ban i krong ba snong ba da jong bor ba nagaliang ka police department ro kan ai ya ki awareness program kumno ban pendu ya no drugs mar ba pan chule da ka bor ban chu kam ye ki ya ki nong di kamontoy ya sngo ba dei ban kam nangkong ya ki nong di kanang ba kinam don kinong di ya kan ni tu yang lak men tunjuk kan mar sebelah kasi jingin ta kalau ikut jing jot ta te ke hap kan ban tunjuk di nong ke kan kam nang mun kiu sakmat sakang ka jing lokasi karai ni isnai ye ki teng ni ru ngi kum no ilam ni perkhat ka kam ka don tamalo no ka kam ka ba ki trai ba kecil kule ki ban kami hapsu te ki proper ki don di ko ba after
din mga ada kulit ada video kan sabda pada ini video kampung ya jumlah asyuk bandar berapa di mat di angka kawan ke jemput hat joki di attention joki di kampung long iki ba kinma di kini jing di harko di nakadai jonga lastly ngasai advice komta larang ide larang yo ka counseling center bobiang bakin dan kita ki nong pat sno tho ki baklan ga man sim batrong ka man sim joki ke ka long ba ka kam ka jam joki ke dei man yang lo ki dei man yo kam ka jam la ha ka no ka benta ke kita ki benta nga thai la ai ban so na ni problem kecil ngok hi jong ki samaj ni have drugs kadai tharai la bendai ka jing bom don kam don jam ma ka wei de ka jing ka banga nga hi ka dai ba ka jing drop out jong ki na ki school buni banga drop se ki ba drop out ba la drop out chi school ki sang suro ki tui ki bangop ni kong out drugs te ka sarkar ka dai ban pli kan kalat ka lenti ki drop out ba kan ai de ki skill training ki prepare ma khnang ba kini ki samla drop out ki jongi kin yo kam yo jam ma leng ba ka jing don ji kam ki jam le se kimla kim ngop shu le ki jing ti ila ya snow kan tu ya ke jing snow yang kiri pai ba hari ka thanin sning mat kila pauro baka daw ba hi ka jing kyu jong no drops baka jing ngop kun sama kali ka jing bom dot kam ton jam bat kila tepat ya ka government bahkan perbun ya kini counseling bakum juru ya ki skill training develop kini ki skill development program kenang bakun sama kila menyang har jong ki kijat bat kin lai bin lai ru na ka jing yo po de ki ban sang makia ndrei bakin pun but kam la de ha kam la jong te ka wala ka jing trace tom jong ki pulit ban rat ik hono drugs ndrei ka bakong san hi ka di kamon jong kun samla bat ka yeng ka semi bakin sneng ki kun bakin lai na jing di bos new bat bakta ya ke imlang salah tulis